Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kalong ka bakta mat yong ya weu samla bat ya ka yeng ka sem jong u baro ka wei. Hadin bala keno bakadon ka jingpen bana thurmur jong ka Civil Hospital Shillong. Ba uniu samla ula khlano na ka jingpang COVID-19 kumbala miru hakilat pathai Khubor. Henry kat ba uniu samla pat udang don ha pedeng ka jingsha sumar hadu menta ha ki intensive care unit ha Shillong Civil Hospital. Uniu samla ubala sya penbena yap latip kerteng kum ustan borlang do tedong ubala khat prasnem karta nagasnong berwa ribhoi district. Bana ka liang jong ka yeng kasem baro kawai kala penpau ya jing ngosi iktang haba ki ba id bathon bat ki badang im kinsha kenno bakila yap tang nakadaw ka jing trekam bakla jongno re jongno. Kani ka jingsha kenno ba uniu samla ula khla no kala pen kendir ru hadu kata-kata yeki bahayeng hasem hadin ka jingmi hakilat pathai Khubor haka arpu saw tarik ubnai naitung arajar arpuwei ba uniu samla ula khla no na ka jingpang COVID-19 bat na ki wei de ki jingshitom. Bangin net say no iyo nalor bagi la declare wa dan syuk tengi kum kayeng da ka wei ke jengmen iwan ban ya kalen bat hi ki rang bat snong ba sin pediang kan jaga jengka pat thami ba in wala no iyo sey kata na kalyang ni Dei pat kan ban pemik Khubor ba o la yak na kata ka jingstom te kum gai ka jing terpat ka jongi de ya ka health ba kum kan ka kam kanom jasuk kan na le sakhaman lagi bayung long kay kena pemna long dan ngos tenat bo dang bu sete te bo perkat kong pang so godang ki dan saya lo kata ra ya keren ne long bun ya di sena maru kam sungo ya hapen mar dan hang te juga sumar ni yo kena ka Khubor kubum sutenan te tang kata kong mudir yung bo ini ya di sena kan Nestan. Mas Khubor kat no kita pakai jing suksi kat no kita pakai jing lengok ken ma haba man haduk kan ka klemat ka ba man sai stan ido na paling jing sumar iklam ya nalai kami ka Khubor ba o stan borlang lodong indon syuk kan tengi kum di bahi ngi kun tujur ya ka health department bahkan pensyayangi kan bahkan partner da ka Khubor na haba klam yap tama kumnohi manohi bansya ban ang baola ya mantau dong don cakap sumar kejing kerpat kedungi ya kahel kalong bahkan sumar ya bahkan penmi dak ke Khubor kum juro bahkan nom kan kum kene ke Khubor kanom jasu hangno lano ru kan ke badon senendet kelak long palat syakabapalat nomor briu bodong imen ai Khubor baula ya kam de ka kam ka basuk te ka long ba kila sukwa palat ya ka jingkhen ne ban khen kli bo ki ba yap ka tangut ki don ki ba im ka tangut ha jing sha kam de ban long kum ta ka de ban long bet ka kum ka jing si sha te la da ki ha ba ki pang ki sitom kum no ru breu badang im de ban kan mi bet ka Khubor ka ba im ni ke su tho ba kena kejeng bakla pada kejeng bakla nak hem departemen kejeng penmi kejeng ai Khubor syau nong san hima bon tho ikut Khubor te kena kejeng bakla wat la kalong kejeng bakla rukum ka hel nak hel departemen te ka hab ban simru ya kata kejeng bakla la kum bakla ban pha ya kena ke Khubor breu ba im pha do ba ya te kalong nakaliang jong kasunong tengi kwa kan sim khia hiru kan bau nebreu udai bet ban kot ban khia ban yo men sim nang ne sakmat ban shat ban khlai udai ban wan kum kata Khubor ka ba nak health department kelak pen bena bo la khla don chu perthai rei breu dong don ha pedeng jong jing suma te halor ke jing bakla kata ke Khubor ke jing penmi Khubor te ki
kidon kampan sim ya kata ke jing bakla ba kadai ban don ru kabor ban sim khia ban penmi biang khubor sa sisun tat bom no breu la sat la khlan leng ba ke jing sumar bha ke jing sumar ke jing pet ki nos ki doktor ten ga liang jong ka senong ru ngi kwa ha kata ru kom hi ba nang ne sakmat khlem da tik ka ba kam dai gen ka no ga department kan supun bena khubor bu breu la ya te ke ai ke jing mot lane ka ai ka plan baka don jong ka health department ngim sung tho namar ki pet ba kin lek seno kin van seno la da kim lek sa ke jing sumar ta balek ai jing sumar breu dong don ha pedeng ke jing sumar ki ai de khubor bo la ya te ka penlong duk men sim kum ye ki bayeng ki bahasam kapan duk men sim yu tu try nong pang cakapan yo men sim ban yo ye ke jing khia kum ta ka long ke jing telot ke jing len share ke jing pang vlaru ban yap ke jing pen bana dong sngo kendit no breu ba im tit sung thu tu sngo kendit ro wat la ka long kum no ro han re yala de bang im pin pen bana bang la yap kam dei ka kam ka ba sup bat nang ne sakmat hi na ka leng jong ka senong tu ngi kwa ba lak no kum no kino ki department ki ba ai jing tip ki ba ai ka na ki khubor ka don kam ba kin da tip shwa ye ka jing sisa halor ka jing sisa kin sa ai ka kin pen bana ye khubor